perlok sa shi sin pat ngasko ban pan map EP nomor ba aklam yo ban pan mi jeng ruai kini ki sngi bala ya te ngatrai pinam sang nomor ngabun kam latip hi ngabun kam te hagani ka por ka ba menta ngawan phai sha phi ba ngin yo ban ya hikai an song kam sani ma khanang ba phinjo iu ni u ki ma te ngin nai bon kitin e shu ngin yale be ya ka jing ruai ka ba ngin yale menta nga yo ika comments na ki prolog te lara ki prolog ki comment ki kwa ban ruai ka ta ka jing ruai te ngale na menta jong ki first priority ka long na ban ta jong ki na ban ta jong phi ma de na ban ta jong ki na ban ta jong phi te kani ka jing ruai ka long ba ai ka we ka comments jong i ka long ba ngin ruai ka to ka jing ruai ka ba ong jisu long ulog ba kordor ulog ba kordor sisa tang ki kintian ro ngilas ngau don excited hadu kata ba jisu ulong ulog ba kordor ngatrai om don kiwei pat kilok dan ki perlok jong phi kan ki ba kham krau yo jisu ulong ulog ba kordor ba kintian ki jong blai ru kai kai kumta ka jing ruai ru karwai kumta la phi ruai kan ki jing ruai ru kalong ha kata ru kom hi te u jisu hi udai ulog ubakodor om don nei pin yo tang kita kibala kiba mat kiba ngej hau jisu kris kiyo ka jing hon ka mensim teng tang nya le chaka jing ruai te jisu long ulog bakodor ngin yes dang na u no kidi ma le ki hang ni tang u kidi gitu simple ma na banta jong hiba panya practice tengini simbe tanguni ngan ruai la kamu sidkhat adokhat amko awan penjrong ik video nomor ba pinsalong boring pinsalong tight ban sangap to ngin ruai kan ka jing ruai ma Jisu long ulok ba kodo sya uji sungai pai ngala suk ban yo lamba ro sya u blai ha jing duai jing suk hangi gen judu saku slai namar bangim treban wanla lucu blai hajing duai tementang ni sim sa kadakot kebar te pej bahamo ki khot hangno ki ya jahno ki le te phiru ya le kamta tong ya ya kadakot kebar kasit bahasa ni nga nyele ban yesha hi telada ka ngasngo ka kan sajam baga music te pimyo sngo gi kintian dengan tem kam suki no ya ka music to kadakot ka bar ma ngi ju shambun ki jing jing ya jing ten jo bat ku slai men tanga shem lat ban yo lai sha u blai ngan le dua hey ngan shem ulok ban shanya ngas kau lem yang iklem wan Jisu try u itu yanga baca ungan lek dua kikot kilong bet kumne perlok ma di tang nakata kasur jong kini kikot kan ngatrai ka yalam da
da pila ya praktis bah pila nang te kalong kum ne kaya lam hi kam don kan kono kono jing pilwai ro pinyo men sem pinyo si bon bagi yu kani ke jing ruai kalong ling ba jing request jong I perlok te kidang don ki bon ki jing ruai ki ba teng mo perlok lada pi request ke jing ruai batai ka nombar jong jing ruai na pi suong kum tu de ki kentien ngamla pi ban yu nomor dadanga lada pi ong de ki kentien ngamla ban kan mau ta de pi ong de jing ruai nomor ngadon ki perlok mo ki badan te de pi batai da ka nombar jong jing ruai kan kampen sup tengarung ayo ban konsol bat ki nomor ngabun ba kin sadan ki perlo ki ban serap ya pi ban ruai ki don ki jing ruai ki bangarung ngamla nomor borok te ka jing ruai te ban la te kalong ka be ba te ki don ki perlo ki ba kwa ban serap ban kin satem kum batem mangahi kum ne kin sapan sengau te to kin sadang mi ki video ki bakum kita te pi le kum ne da pi kwa ban request se kono jing ruai pi yudi ai bat ka nomor ka jong ka jing ruai khnang ba ngin la ban kham kan pen sup kendian bangin yo ek jing ruai tinga su keli ne ki perlok kum ta ngasu pasen tu teng ki jing ruai ki bangamla ngasu tho no tenga su tho no kum kaneru ngasu tho menta pi su tho te teng kum tu ma teng hap su tho nomor ba ngam tan kot jing ruai te lem no ma jing sang la de ban ra no kot jing ruai sini tengan nya ruai kat ba ngasu persang ngala su tho speed ba kum tu tengam de ui ba te wat om sungye kata next ngin saya le kata kum te pi perlok le kum ni pe yagi jing ruai ki ba kham long important mo kidon ki jing ruai ki ba ngayo ki ngaya ki lada pi comment se ki jing ruai ngala da bu nganot be juga ya ka e ka ba pi demand ya ka jing ruai pi kwa ba ngapai je ki komen ki jong pi wat am sungai la dangam pala ru ban yo ban pen mi la ne ban yu nganot be kerteng ka jeng ruai kum ta te nganot be don ki ba ong kadon ka weru ka komen jeng ki perlok I ong ya kata ka jeng ruai ngala klet ngala dap not ngatho be te ngawat pat ya kita te ngaya konsol bat ki perlok jang pen yo ya ki lyrics jong kane ka jeng ruai ngan ruai na banta jong te bagi perlok jong ki ba bun hi ki de ki ba sung tanat jeng ruai tengar usung komen ngarung asung tanat jing ruai ki jing ruai kapang kham su tanat plat ka dei bet tang ki jing ruai jong ngi bangi lai ja ki jing yeseng ki jing ruai ru ngasung tanat hi trai POE tang ba ki jing ruai ki ba dangi ruai ki jing ruai ki bangi sakri bat ngero yu blai ka kepenuhun ni kamen ada ngi ruai gitu ki jing ruai ki balong ki jing ruai no like no gini ki jing ruai ki ko kum ki jing ruai mo like no na ki jing ruai perthai kem tu kitu ki sulong bet takum dongin pen pau ya ka boys jongi yo urendang ba yu ndai ladangi skap gitu kam tan jing bot ai hangi kan hoj ngumdei ban ong bangin benya ki jing ruai ki no ki jing ruai ki long ki ba ai jing hun hi ki jing syam jongi baro lanang isyam ka jing ngupsi jing kuslai gitu ki jing ruai ru ki ai ka jing kemen ka jing syam teng kum ki khun samla ngidan kono ko benta kum ki ha ka jing long la ka jong ma ki ruai spang email pa spang ki khun samla ngi sa chat kum ta ngi sa chat kala te ki jing ruai hi ki de ki ba ai men sem paro ki jing ruai ki dan la ka jong ka benta hang no te rang ini pai be ka jing chakriu blai bangin ngin pai rublai kemut kini ki jing ruai ki bangi ki bala don ha kane ka kot jing ruai ka jongi ki de ki ba im sim ba la da phiruai ka ne da ka ba phiple jing mot da ka ba phiple jing mot ba ka mot kini ki kentin jing ruai ki bagi tho ki da don jing mot sha nga chat song tanat ba ban ruai ki ne ngumta ngam lakwa syur ki ki jing ruai ki ba nganda snahi ki jing ruai ru ngatrai kadang la kini ki jing ruai ki badan ha kane ka kot jing ruai hoi kidon ki jeng ruai ki bangi habban snakar pang mo kamtam la dadon ki no ki program ki per te galong kata kurkom ndrei ki jeng ruai ki badon ha kane hi ki basung tenat lot baro kasyong stang hangi kumno mungkin ruai ngin pen bangi ka rukom ruai te kata kurkom ka rung saki men sim jongi te perlok to tangkat ni menen nga klam yo ban release jeng ruai ai na mar ngala bon kam te wadam sungai ai itu
kani ka pemerintah ka laban kamjerong te kan ben bapiru penya akidan ki bala practice kum tu ngai ki dan ki long kemiru ki bala tem gitar ngai ki ruai ngai itnat bahaya ki ban ngai men simru ki bala along kum ime jong phi kum tu ki tem ki ruai te bagi ro ki ruai kum ka kalong ka ba sengutanat te firu ile ban persang ma la kum no om dei than ha do bangnia tem kum ki wei long nginya nang tang ban tem ya kan ka jong ruai ka badan ka jong ruai kala long ka best plat mesim jong phi phim dan su da ka ba phin wat shano ndai phila song hon ka mesim te to perlok na ya keren jangai su sata te to kublai sibon ya phi baro slide page ka ni video okay kublai sibon all the best